Kajing temu ban penteri kami ke Common University Entrance Test Kuwait hagani ke jela. Kalawan rak ke jingata ki babon kiliang dagi babon balang. Namar gajing sngo artatien bagani kan keta ke jingyo jaka pule kisamla jong ke jela. Dang hagani ke tayoru kawai ni kiseng balang kala keren biang ya kene ke benta kenang bagan keta ya kisamla trai jela. Ha kajing kenduk bagi patai kubor ke jela ha kat sau terik ujeliau arhajar arpuar. Kisamla pule ki bahapok ke Chatri jong ka Khasi Students Union Nehu Unit. Kila penpau balada penteri kami ke Common University Entrance Test Kuwait hagani ke jela. Kam daipat ban keta ke bahak jong kisamla trai jela haga skul ba Nehu. Kabadan hagani hi ke jela. Haga jeng ekran beginang patai kubor hapok ke jeng lamu Presiden Uban Lumlang Rani. Ula keren syaipat baka KSU Nehu Unit kam persya alor ke jeng temu ban penteri kami ke Kuwait hagani ke skul ba. Henry ke yang bej tang halor kenong rem ba kam dai ban keta ke bahak jong trai jela baka dai ban yaine bej kumalong hagi por ki bamenchua. Kata sanpau na kasispa ya gijat ben riu-riu luom pat ke bahak ke bakerpang yi trai jela ke badai na ke jela Meghalaya. Kenika entrance UET ba ngila la exam ne ngila penduk no ya ka tu ke exam bon ni kena ki ba mut ban le kan ni ka PG course ne ban le ki UG course apo direct apo ni hu bon ki sa ong dum kim chai maki hatu ki don kam ban le kan ni UET ni UET ri ka iba na kaliang jungi ka seng ni subha ban ni wan hang ni man penchai lang ba ni kilat pathai khbor ba ladap ki kwa ban join class po school ba ne hu lada dei ki PG ne ki UG kum ka law ki bitek ki balong direct bi badan po campus ne hu ni ha baniat lang ba ni UET kat kum ba belapan mana ada sarkar India nang ba ka education ministry but kila weng tang ki affiliated college ka bamud ki college ki bamdon po ne hu ki ba don po sabar jong campus ne hu kum balong kum ki St. Anthony's college kum ki Shillong college ki balong degree level nri ban join hi ki PG course po school ba ne hu ni don kam maniat lang bai ki ni UET te mentang ni don stang life ni south ni ban kut no ban register ki ne ka entrance exam ni pan snow chapi baro ki para samla ki badan ni jing trang mat ki jing thmu jong phi ban beteng ni jing pule po school ba ne hu masru bha chimai ne kabu ban pendap ne ban register ya ki ne ka entrance exam bat sakwi ru hakini kindiat ni kidang ka school ba ne hu kadang si form ya ki ne ka admission committee kaba kin sasyong jingelang bat kisa pentip kin rai yu nang tina po committee bat ngila bat pentip yang hatu kin simbet direct UET ne kin penlong 50-50 bat kin marks bayo na po ki degree level ini na kaliang jongi ngimdon ganono jing persya ne ka jing pediang namar kadang sedang gani ngimtip kan long gumno hagi mas tip ya kani na kaliang jongi ka sengru ngim syong klikti na persyang man wat jingmut man tuat jingmut nang ne nang tai habai de bat kena entrance exam te ka ibang iyo pat na kaliang ba jing yakren bat vice chancellor bat kinong peniat jong school ba ne hu kalong bang haban tu chai bakane hu ka di Central University baki ong haban le bet ke iba ke ikat kum kani ka new education policy jong arjar arpho te ngin pech wa kalong no banong persya ro ngim sudei banong persya ni banong kediang no ngim sudei ngim sunang ngin banong nomno tamalong ya mentahi ngin akren chai bi inong peniat jong kene hu da don kani entrance exam ro mdei ban keta ai ka reservation policy jong ki ST jong ni try muluk bat kamtam ya kat ni ka WTH ka ba don kerpang ya ST domicile Meghalaya kenang ba kisamla try muluk ni orang kelas bing tipo school ba hu kumba julong hot ya ban thoi ni UET ring la de kren chai kinong peniat ba bat penki la ne kamdai ban don kanu no effect habai dei ba ka reservation policy ne kino ki WTH ki marks ba kerpang habai dei ba ki ST domicile jong jela Meghalaya namare kene hu hi la kat kum jing tip jong ni kat kum preamble mala thau kin hu kalong ban kentiu ya kisamla try ya ki tribal ne kita ki pat yulum jong than stilam ni nri hadian ba ni ba ki wi jela jong than stilam ni kila yo na ka jong university kum Mizoram ki Nagaland University nri mta kin hu ka di kerpang ben ha ka jing pen nam ta ka jing mentoi jong ni ki try ni tribal no po rilum khasi jantia garohi bro koi